Hadien ki 33 tylli ki snem jong ka jingai jingshakri ha ka skul Nongtluh Higher Secondary School D1, mynta ka sngi ka 20 tarik u Risaw 2022, u Babu Edward Shadap uba dei u principal jong katei ka skul u la shongthait noh na ka kam kum u principal jong katei ka shlem ai jinghikai. Ka School Managing Committee ryngkat ki nonghikai na ka Nongtluh Higher Secondary School bad kumjuh ruh ki nonghikai jong ka Northern Ri Bhoi College ryngkat bad ki khynnah skul ki la pynlong da ka jingïakynduh bad ka jingïalang kaba kyrpang na ka bynta ban ai khublei ïa u Babu Edward Shadap halor ka jingai jingshakri jong u lyngba kine ki 33 tylli ki snem ha katei ka skul, ha kaba la pynlong da ka jingpynkup burom bad ka kyrkhu kyrdoh ïa ka jingim ba dang sah jong u Babu Edward Shadap. Sir Edward Shadap, long live, long live. Sir Edward Shadap, long live, long live, long live. Ban pynsah jingkynmaw ha kane ka sngi, na ka liang jong ki khynnah skul ki la ai ruh da ki jingrwai bad ki jingshad. Be done for the past, time to laughter, time to cry. Since we're living on God's plan, thank you for being so nice, and farewell all sacrifice. The troubles of pain you bear. Thank you for your love and care. Nga suk nalor ki jinghikai ba la hiar pateng sha ngi. Ki ong ba ka lawei ka ri samla ka shong ha phi. Hynrei ma ngi ki khun samla ngi shu ïa shong li kti. Aïu ngin leh ba ngin saiñdur ka shong ha nga ha phi. La wan ruh ban sakhi da u MLA jong ka thaiñ u Bah Mayralborn Syiem, uba long ruh ha kajuh ka por u dkhot jong ka School Managing Committee. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, kaba long lehse ka sien kaba khatduh ba un ïoh ban ai jingkren ha khmat ki khynnah skul jong u, u Babu Edward Shadap u la buh da ka sneng ka kraw ïa ki khynnah skul ba kin tip ïa ka akor ka burom bad ka jingdonkam ban buh ïa ka jingminot ha khmat, khnang ba ka thaiñ kan ïoh ban sakhi ïa ki khlur kiba mih na kane ka skul. Da kaba ong ruh ba watla um don shuh ha kane ka skul, hynrei un ïai ap dngong ïa ki khubor kaba bha kiban mih na kane ka skul. Ka 15 tarik u bnai ba hynriew ka snem 1989. Ta ka dei ka snem kaba mynjur. Te kumba phi la ïohsngew na kawei na ki jingkren jong i babu mynne, ha kato ka por ki khynnah skul ki dang duna bha. Ki dang don kumba 53 ei kumba la ong mynne. Te kane ka jaka jong ngi baroh khoit, naduh ki lynti ki syngkien, ka dang long nongkyndong shisha. Ïa ju ïoh bad kane ka por kaba mynta. Mynta ngi la ïa pyndonkam da ki kali ban ïaid, hynrei mynshuwa da ki kjat. Hadien katto katne snem ngi la ïoh lad ban ïa shong da ki auto rickshaw. Da kita ngi la ïa ïaid. Te ban ong ha ka liang jong ki khynnah kiba pule ki dang duna bha ha kine ki jaka ki jong ngi ha kito ki por. Te hynrei katba nang mih ki snem ngi i ki la nang bun nang bun. Mynta te ki la byllai kita ki khynnah skul kiba la pule hangne. Kiba la pass matric ki la bun bha. Wei pa kawei ka ïing lehse ka la lang. Nangta kiba pass ïa ki degree ruh ki la bun bha. Ym don jingïapher shuh bad kita ki shnong ha ki. Hapoh sor lehse lah ban ong noh. Ngi la long kumjuh kumba long kita ki nongshor shane ruh. Ha ka jingïaid lynti kum u nonghikai, ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ban ïathuh ïa phi ba na ka liang jong nga hi nga ïoh ka support kaba biang bha na ka liang ki staff ki jong nga. Kam don kano kano ka jingpynthut na ka liang ka jong ki. Lada nga ong to khie shim klas ïa kata, da kaba kloi lang. Kine ki staff jong nga ki ïatrei lang bad nga. Kam don kano kano ka jingpynthut. Lehse hateng hateng ka lah ban don. Te lada don kano kano ka jingpynthut na ka liang ka jong nga, nga kyrpad ïa kito ki nonghikai kiba la mad bad nga ruh. Kin sngewbha ban ym sngew ei ei. Don ruh na pdeng ki nonghikai kiba la shongthait shuwa ïa nga ruh. Don ruh na pdeng jong ki kiba la khlad lah ban ong noh. Ki nonghikai kiba trei lang bad kane ka skul. Te hynrei nga sngew ba tu baroh khoit kiba la khlad kiba la shongthait ruh ki la ïa contribute lang na ka bynta ban pynkiew shaphrang ïa kane ka skul. To kata ka dei na ka liang jong ki nonghikai ki jong ngi. Haduh kine ki sngi kiba mynta nga ïohi ba ka jingïatreilang ka don hi na ka liang jong ki nonghikai. Khublei shibun ïa kito ki member jong ka managing committee kiba la leit bad kiba dang don haduh mynta ruh kiba la ai ka kti kamon kadiang ka jong ki na ka bynta ban pyntyllun ïa kane ka skul jong ngi. Ki i mynta ka long kumne kumba ka long mynta ka long lyngba na ka jingïatreilang. Ym dei ka jingïatrei jong nga shimet hynrei ka dei ka jingïatreilang jong ka managing committee kaba ngi la lah ban pyntyllun ïa kane ka skul bad ka long kumne kumba ka long mynta. Ha kawei ka liang ruh nga sngew ban ai khublei ïa ki khynnah skul ruh. Kaei kawei kaba nga kwah ban kyntu ïa phi ki khynnah skul ka long ym don lad da kumwei pat ha kine ki sngi ki jong ngi kiba mynta. Dei tang ka jingminot bad ka jingtrei shitom ka jong phi. Kynmaw ba ka jingminot ka jong phi ryngkat ka jingtip rit Blei, ka akor ka burom ka jong phi, kata ka dei kaba lah ban kyntiew ïa phi ne ban wanrah ïa ka lawei kaba phyrnai ka jong phi. Te ngam da don hi bun ktien bun kren. Khmih lynti ba kane ka skul lyngba ka jingïatreilang jong kine ki nonghikai ki jong ngi ryngkat ruh bad ki dkhot jong ka managing committee, ka skul kan nang ïaid shaphrang, kan nang kiew, kan long kawei na ki model school ha kine ki thaiñ ki jaka ki jong ngi. Te to ïatrei shitom aiti ïa lade ha ka kam kaba phi trei. Mut ba phi ruh ynda ha por ba phi la shongthait phin hun. Nga sngewhun ïa lade ynda haba nga la shongthait namar nga la trei, nga la pyrshang ha la jong i bor ban trei shitom. Te khmih lynti na ka liang kine ki nonghikai ruh kiba don mynta ruh ba kin aiti ïa lade, kin trei shitom ïa lade, khnang ba phin sngewhun ïa lade ynda ba phi la shongthait. Bad ba kumjuh ruh na skul ba ïeit ki jong ngi, to minot, to trei shitom. Tang kata ka dei ka lynti kaba phi lah ban wanrah ïa ka lawei jong phi kaba phyrnai. Lada phi jaituh, ka mut shano shano ruh phim lah ban poi. Khmih lynti ba nangne shakhmat na skul ryngkat bad ka jingtrei shitom jong ki nonghikai, kane ka skul kan nang kiew, kan nang ïaid shaphrang. Ba kin nang pyntyllun, kan nang trei shitom, khnang ba kane ka skul jong ngi kan nang kiew. Khamtam eh ïa katei ka college lehse ngi khmih lynti ba kan nang ïaid shaphrang bad shakhmat. Ngi don bok palat. Ngi ïoh ïa ki kum nongïalam jong kane ka skul haduh mynta haduh pynshongthait. Dei na kata ka daw ha kane ka sngi ruh ba ngi ïadon ryngkat ha kaba kum kane ka por ban ai khublei ïa i babu. Bad kumjuh na ka liang jong ka managing committee, ki khynnah skul, ngin miss ïa phi mo, ka ba ngi pyndonkam ka ktien phareng, ngi miss ïa phi. Ki por ka ban wan, to U Blei un ai ka jingkoit ka jingkhiah ïa phi, khnang lah ban shakri ïa ka ïing ka sem, ha shnong ha thaw haba phi sah.